shuwa ma phi balei ba sawa u Prah ha kylleng ka bri u Hynñiewtrep. Jubab shuwa ma phi ha shuwa ban jubab ma nga. Uta u rangbah u ong kumne. Lehse ka dei ka jingdon jong ka mobile kaba la pynsawa ïa u Prah. U jubab kumta. Te nga la kylli lang ïa kita kiwei pat ki paralok kiba don ha kata ka jaka. Phi pat phi sngew kumno ïa kata ka jingsawa jong u Prah? Ki ong ngim da sngewthuh phi. Hadien ba ki la ong kumta nga ong ïa u kumne. Ngam kyntait ïa kata ka jingong jong phi ba don ka mobile. Namar hangne ha mobile ym tang la thep ïa u Prah. Ïa baroh ki party la lah ban thep ha ka mobile. Hynrei balei te kim sawa? Sawa ban da tang da u Prah ha ki mobile. Ka jubab kaba shai kaba nga ai ïa u ka long ba tang kane kawei. Kaba naduh ba ngi seng ïa kane ka party Prah haduh ka khyllipmat kaba mynta, ngim ju kren ïa ka ma lade, ngi kren ïa ka lawei jong ki pateng. Dei halor kata ka nongrim ba ki paidbah ki ïohi ïa kata, ki ïohi la sngewdonkam ban shim ïa u Prah ban beh ïa ki jaboh kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Lehse dei halor kata ka nongrim kaba u paidbah u phai sha u Prah. Kaba ar, kaba nga kwah ban buh lang ïa phi hangne baroh. Mar mynta ngi don ruh ka jingpynshai ïa ka jingnongrim jong ka party ha kajuh ka por. Ngi don ruh ka jingpynrung dkhot sha ka party jong ngi hapoh Shella bad Sohra constituency. Hynrei shuwa ban pynïasoh bad ka party, ki jingbsa jabieng, ki jingbsa mynsiem pynïoh na u President Rangbah Duh. Bad halor kata ka nongrim ban pynpyrkhat shimet, ngan buh lypa kane kawei ka jingmut ha phi, kata ka long, haba phi wan sha u Prah, wat khmih lynti aïu ba phin ïoh, hynrei aïu phin buh ba ngan noh synñiang lang na ka bynta ka bit ka biang jong ki khun ki kti. Kata phi hap buh ka jingmut haba ngi wan sha u Prah, ym aïu ba ngin ïoh, hynrei aïu ba ngin ai sha ka jaitbynriew. Mynta ka sngi dei ka sngi kaba ma phi kiba kwah ban pynsnoh ïa u Prah, phin ïadei ïa ki mawbynna nam ki jong phi. Haba ki pateng kin sa ïohi ba dei ki kñi ki jong ngi, ba dei ki meikha ki meiieit ki jong ngi, ba dei ki longkpa ki longkmie ki hynmen ki jong ngi, kiba la tei nam ïa lade ban ïasnoh ïa u bad u Prah, ban tei ban ïeh ïa ngi ki longdien da ka jingshngaiñ bad ka jingphyrnai jong ka imlang ka sahlang. Te ngin ïeh ha phi shibit ba phin ïoh ïa ki jingbsa mynsiem, ki jingbsa jingmut jingpyrkhat na u President Rangbah Duh jong ngi, aïu phin leh ba phin noh synñiang sha ka jaitbynriew lyngba u Prah. Ita dei ki jingkren mait phang lyngkot na ka liang ka jong nga kum nongpynïaid. Hashwa ba ngin ïaid shaphrang ïa kane ka jingïalang, hashwa ba ngin ïoh ïa ki jingkren na ki nongïalam jong ka party, ngan khot ïa ki nongpynïaid shnong ban ai ka jingkren pdiang ha kane ka por.